Hapdeng ka jingjur jong ka jingya kanat ha ka thang shatay lamingi jong ka Lebanon ka Israel Defense Force IDF kalaytu uba kalalap ya ka jaka bu tiarile apo khandau ka badan ku bahanyo metar shapo jong ka wei ka jingsa abreu ha ka wei ka snong ka barit kisipai kalalap ya ka ne ka jaka katba kidang temu ban thombor ya ki jingtei jong ka Hezbollah ha ka tei ka than ka IDF Paratrooper Brigade kalap penlong ya ka jingkhandra ka babun jaj katkum ki khubor wat panya ha ka babun sin ka ju ye kendu ikinong trei jong ka Hezbollah ki jaka sa ba lapan kelas ki jaka sa jong ki sipai ha ka we nakum ki ne ki jingkhandra ki sipai Paratrooper katba ki dangtur kham sajan ban yele ba kenhun sipai Hezbollah hapo ka we ka jingtei bala kerkut katai ka kenhun ka bagan thop ya ka jingkersan na ki sipai sun jong ka Israel Air Force IAF klawan ra ya ka jingyap jong ki kato ka dengut ki erang jong ka Hezbollah kani ka thama kala shimru ya jingem jong Captain Benzion Fala ubadai unong ilam ki sipai IDF lingba ka jingirap jong ka drone ki sipai kala yo i ya ka tega jaka bat kila pelong ya ka jing thombor ban yele persya bai hapo ka tega ying uwei unong yele ula sya penyap hapo ka tega kampau hadin ka tega jingele ki sipai ka IDF kilalap ya ka jaka bu tiarele ka bahapo khandau hapo ka we ni ging pa kan thop lang ha ka tei ka jingele laong ba ka tei ka jaka bu tiar kadan ye ki tiarele ba fer kan thop ye ki suloi sniper bat ki we ki tiar ki ba kila thumu ban thombo na ki jaka ba jingai ka jinglap ka kado sya ka jing pandan kam jong ka Hezbollah ya ki jingtei jong ki rupai ba manbu ye ki mar ki mata jong ki sipai kabut ke ba panjinjar ki jing persyang ban kier na ki jing sya pan saw jong ki rupai ba ha ka jing ya kanat ka jing ya kanat apreng ka Israel bat ka Hezbollah kala nangjor habnai baladep ha ka ba ka Israel kala kular ban prano pom ya ka te ka kanhun ka bala kersyan da kari Iran light ni jing hiar thma lingsun ha Lebanon ka Israel kala pelongro i jing penyap ya ki nongilam hakli do jong ka Hezbollah bat ki sipa Israel kala pelongro ya ka jing hiar thma hamadan ha ka thaing chatai lamingi jong kari Lebanon